kabasau kamat kabasau baro gidukot kidon ka jingdon kam bani dai iwe pat kabalang kadai kata kabonra yang kata jinga dai iwe pat baro gidukot kabalang kidon jinga dai ndai tam kidon jinga dai kidon kam don jinga dai mana makata mla ban bethat mla ban dekat no ya kani ka jinga dai kabadan hapdeng jong ki bangai hagamet ki jong kres kabalang abagi job ngi job lang abangi rem ngini rem lang abangi kemen ngini kemen lang abangi susi ngini susi lang abangi or ngini khle abangi job ngini yarakhe kata kadai ba penpawi kata jing ya dai ka bajan hapdeng jong ki bangai haga bible am judan ka jingi kai ban ong bangi dai kita ki kristan shimet ani marmerwe dai. There is no teaching in the Bible that we should be private Christians. Okay? Ndan private Christians. Kani kaji kai bang ngalong Kristen shimet hayeng ngalong maremorway ngam dan kami no yonoru kani kaji kai ka ba khla. Namar ka balang hi gamot habang yawan banya lumlang banya senglang idan kam banya long kaway. Idan kam badan kaji ngadai ka bajan pek ki kam ke apostol nong basaut ka lai pesan lelai ka crunch pang ka jinga dai jo ki bangai ha ka balang ha ka basdang ka dai kat hadu ba ki dia no ki jing dan jing em jo ki ban em lang ban sa lang ama ki suthu ba ka jinga dai kalong ka badan kam ka jinga dai iwe pat kalong ka badan kam ngamla ban long marwai dai ngla ban long marwai ngamla ban long kristan marwai shimet banong ngan dwai marwai ngan le marwai kata kalong ka bamla long dai namar ka crunch pang ka jinga dai ka bajan ha jo ki bangai baro ki khot idon kam in isi syu ke ji kai jong jisu beta ka ne wang namat ukres ulang ka met ba mangi kitnat baro nge so alang ha met ba bangin im bat se so yones kunong bakhatsan hawo jisu ang ngalong mga udeng sa wan bat pi pilong kitnat ka ba se so kari kita ka badan ke ji dei bat ka met ba te baro nge sno alang ha met ba bangin se so dei baro kitnat kidan ji dei bat ka met ba Dara kidan ke jing dai bar mer ba api ang pa pidan ke jing dai baru kres rebat ki brio pangam dan jing dai kata kalong ka ba ke jing kai ka bam sumia kata ke ke jing kai ka ba song fair ka bam dan jing dai bat ka jing kran jong jisu wang aba pilong ki khot ha ka met pilong ki tanap ha ka met ba kata ka bot pidan ke jing dai ba kres bat pidan ke jing dai ru bat kita ki we pat ki para khot ki we sno ha ka jo ka met mau kres ulang kata ka met ba ni dai bandan ke jing dai kabajan iwe pat akara gamet ke jong kres akara gamet ke jong kres nagta balengi dan kami ke jinge dai iwe pat maka jinge krisyan kalong keberan kamba ke jinge krisyan prabangai kalong keberan kamba kam tam haki por ki ba kam tam ki por jong jing yamat ke jongi sibun ke jinge le ha ke jingem idan kami ke jing syan wat kum kiri ki sungi ke bagi mentaro idan kamba ya ke jinge dai hapeng jongi wat ong ba teng isu baka ni ka ma kini ki an jong sarkar kini ki jing penwet ki wawan kini ki klam kini ki ba khoi dai namak sarkar ko ang hapdan kata ka social distance dai ngiso bangila e jengai la pinnya jengai ngi bar khoi dai kala belong ha kata rukom dai kan mau ngim dai na ka liang jonga ba pi bangin pinnya jengai namang idan kami ka jing krisyan iwe pa dai idan kam ke jing krisyan wi pat aku mungkin ke por idan kam ke jing krisyan ikibreu ki bale se ilakta ek jing mo perkhat dai akta ek mental jong kibreu hagini ki si bonta kibreu ki perkhat dai ke jing perkhat kibreu la pun kumar limbagi ek ki bajam ta dai akta ek be dai ba ke jing im ke balong physical ke jing im ke bakan jedok ka bangi ke jing im ke bangi haban im hagini seladu tengi im bat ke do idan kami ka bam idan kami ka di idan kami ka pisang idan kami ka yeng idan kami ki jing dan kam buon ba ai nata ki bre ki dan kamru ya ka jing krisyan ka ba kenjam sim tam dai hakum kini ka por idan kami ka jing pencet ham ka ba kenjam sim ka balang spiritual dai ide ki spiritual being ong ide kita ki bau blai ulas sius pa ni limbau Jesus la ai ni ka jingim ba kenjam sim pateng teng hakani ka jingim ba kenjam sim ka sya dai ka sya pen hutno daki eke bangi mat ha gajim ba kenjado dai ka tlat no dengan kami ke jing krisyan ka ba kenjam sim liba ka jing duai liba ka jing ai min sim na ka te ka jong blai na ta syuru gidan kam ke jing krisyan ka ba bai dai ba ka jing sngau
ke emotional support ring dan kam tak tahu deh bau pual uang habangia yam ngene yam lem habangi sosi lem habangia kemen lem balai namar kata gadi emotional jengi mau breu ulong emotional dan kam ke ji kersian hagi emotions ke jong iru ke ji kersian kalom kabaran kam habangi dan hagamet ke jong kris nata nalwa kataru mau ka financial support ro kalom kabaran kam kabalang kayat ketulun kalak betulun kikam ibabun bha limba ka financial support jong ki banget ki jong ai ngoi blame ta ke jing ai jong pi beteng ban kan mau ban kersian ke kam ke jong blame bagi jing ai ke jong pi dan kami ke jing kersian jong ki banget aga balang ki para banget ki dan kami ke jing kersian financial support kalong ke beran kam hoy hukum kiri ke por nget dan sibon ki mama financial crisis haki yang kisem nama ke jing do no ki kam ki jam ke jing bamla balik bela kan mau kadai ka kamram jonga badung pi kum ki banget hau Jesus subani I kata nama gidan ha ka we ka balang ka we ka met bagi dan kam ni kersian iwi pat